iwan hang ni nakaliang jong kasing ban penpal dokum kasing New Trip Youth Council hi baru kawai haringkat bat uway pa uway nani uway pa uway dikot jong kajai nriu New Trip bat kumjuru jong kajala ngidon ringkat bat fi hakum kani kasaw kasian hakum kani kapor kapor fi pihak ban mi hamadan ban wat lani ban pan ni kahok ka jong fi nakmat jong ka sorkar ngimdon ni shibun ka jingwan ang ni ka jongi matasi kalong ban ay man si me fi ban kentu ye fi ban kerpat ye fi balada fi don kam yang ikong kaseng kumuway puway dukot jong kaseng New Trip Youth Council ngidon ringkat bat fi hakano kanu kapor ngidap da ka jing sosi ban yo i bafiak ban tiak halinti singking tiak ban tiak hakmat jong ka jakale syabar ngidap ka mensim ni sosi batunang yayele bapinyo ya kahok ka jong fi bakaseng HYC kadon ringkat bat fi ikit bok kit riang go play nong bu nong tao undon ringkat bat fi akani ka jing yakun ka jong fi bat ngiyai duai nalagi jong giyeng gisam bapinyalat ginu jing pang jing sitom go play undaon kier un sumare fi undon ringkat bagi kunret ki jong fi ki ba fi halagi jong giyeng gisam inget skam balamba ka jing don ringkat jong way po way dukot jong kajai pendriu bat jong kajalahi barok kawai ketika sorkar kebekelut ki skor kabamakla ki khmat kan sayo i bat kan sayo sno hakini gisni ki bonsawan kuplay shibun ngimdon e shibun kuplay shiajar ngo bat nginang ya do ringkat bat fi kuplay shibun sini ko kan gajak kai pa inoi kai trong ki school SSE ko jala play shong yaki nadu ka khatratri jong matau nai latia kalenti singkin latia surok latia ahmad jong kajak alik sobat bana kalian jong seng misno dakram banyu i bikin no hikai ki jongi bolong ki paya ba ban kenti ka jai penriu ka jongi ba tin gong ba tada pikwa ban pentron ji kanu ka jai penriu tada filala ban pentron lani ban pentlot ya ka education system lani ya kata kuli puthi jong kata ka jai penriu ki jala di kan sering swai bat kan sadu no ngisno dom yang ring sorkar ka bala le kelut ya kini kijing dawa ki bedai hok jong kino ikai SSE kijing dawa ka jong ki galong bakila trail ka jong ka kamram ka baki ki dawa ka deka hok ka baki ki de banyo umat ba siu yo tulap jong ki bala sakut menta dan riu kli ki banai kum ki priu nyak ban so thu bala da umdan ka jing siu da ekin besai lagi jong ki pun ki ti da ekin besai la ka jong ka yeng asam riu kli ki banai kinum yo tulap kamlong kay ka ba kabasuk yaki ban pentulun ya kayeng kasem ga jongki ya kajingwan ga jongi menta kasngi akan ni jaka kalong si benta ban aimen sim yaki no kay SSE ki bayashong ban yaki akan ni jaka bat kumju ru hadin mengilayo i ya kajingkran jong education minister jong kajela ga jongi nin kasngi bela berngam berset yaki no kay SSE bat kumjuru yaki managing committee nakaboong bakhilet sa school sedang lane beteng biang ya kakam ga jong pi balada fimlet ngin pun sange ya ka jing siu bat kumjuru ngin pun sange ya ka jing ai ketiki grant siki managing committee kani ka jing kren jong lakmen remboy kapen pau bo udai bu minister bu bom so thu ya ka jong ka kamram uba remboy ulaklet baka syuki ka ba mau syong menta kumu education minister jong kajela kumu home minister jong kajela kadai lamba ka jing nangjing sta ka ba mau la yo lamba kino hikai lemda dei baula nang yu ABKD ABCD ban pas ka matric ya ka class 12 ya ka graduation ka jong u ngam tharai uba lakmen remboy unlong home minister lani education minister jong kajela desi uklet balam da dei baula don ka jing nangjing sta ya ka bala ai lamba kini kino hikai ngin yo i u bun kren la kalong hindor bartawan banong arnos lainos saunos sanos dalam makajing nangjing start kabamau la yo unang ban kren harang dalam makajing nangjing start kabamau la yo lam makajing hikai jong kino hikai uyo ya kekerdan kabamau ban menta heusi ulong kajing kren ka jong umenen kapensat mensim yang i kung kipun samla kapensat mensim yang i kung kinong syok snong jaga jela namaru penpau
ba umlang fit ban syong ha kata syuki kum education minister jong kajala namar so thu ya ka jing ya ka jing thangan jong kapo jong kinoi hikai ka jaka ban khot ban penbet ban thau ya kilat kelenti ban yo ban yarap kini kinoi hikai penban unang aiding ban ngakwa ban ong da ka basai yo ba lakmen rembui ban kumjur ya kini sarkar bakan mau ladapi timla ban sol lani ban aino ya kijing dawa jong kini kinoi hikai ngi kum kaseng in syong klikti ban supet ngila ong da ka basya bangin don ringkat begini ginoi kai anu no kapor bo maki gidon baka ba makalong ba kani ka jinga kon la si lada pisyong pensyong sa iginoi kai hang ni kikmi gitpa jong kikna school ki baki kini ki noi kai ki hikai kidon menta ka jing kulmar jingmut ka jing nang jing sta ka bagi kon gi jong ki di ban yo kim yo mentala south ligi sngi kila syong hang ni haki school ki badai ban yo ya ka jing hikai kimla ban yo bo ba lakmen rumpui uklat tru baka day ka kamram jong ka sarkar jela baka sarkar India baka jing nang jing stat lande ban ai jing nang jing stat kata ka free and legal free and compulsory education lande ka hok lande kata ka fundamental right about constitution jong ka India artikel arpui a ka ong baka day ka kamram jong ka state bat kumjur jong ka central bakan ai kata ka free and compulsory education baumot baka sarkar jela ka hapan thawi kilat kelenti bagi kena ki bakuli na du kelas 6 kalau ki badai na du kelas 6 rius nam adu khasau 6 ki dai ban yo ya kata ka free and compulsory education timla ban tekti ban ong bangim don lat ban siu ka tulak jong kinoi kai ki don pisa ban penki ka dor kontrak ka badai ban siu sis pa kror pi siu sis pa san po kror kaying dor bar thawang ka badai ban lot sis pa san kror pi pelot sis pa nyu kror yo nai ka pisa ka batam kasobagya scheme kapag man siya tang siya pa tang life pa crore siya san pa crore pipentang na do siya pa san po crore piyo na ka kapisa ban pelot yang ini construction work may banong ban ay nakamenta ka jing siya kinoy kay pipen iya ka daw bagpimdon ya kalat kalenti baka sarkar ka yung ikam ban bisa kini tang kidaw ibangimla ban pediang ibalesi kipautan keren dulu bagi construction work lesi piyo ya kapasenti ndrei akabansi yo tulok jong nei kai pinom yo watang sitikar untuk jing siyo lesi kata ka diga jing kabati pimpa ban yarap kini kini kai lengi keren na kabasay baka kajing dawa kini kai asesi kalong kabasyong nongrim balada pimla ban pun urlong kini jing dawa nakaliang jong kaseng kini trei lang ringkat bakini kini kai bat nginya do ringkat bat kita adu bakani sarkar kan pun urlong kini jing dawa ka jong ki bakini ban siyo ya kata ka tulak ka baki kita ban yo bat kawero ngikwa ban keren dak basay ban dawa yau ba lakmen rumboy day ban withdraw ka ba statement ka ba mo keren menen ban pamat hakmat jogi media ya ka jing keren tonet ya ka jing keren tonti ka jong ya kinoi kai kumbab kinoi kai kila dawa ni na kali anu kaseng ipun budin ya kali bagi dawa bu day ban withdraw ka statement bu day ban pamat na kini kinoi kai ka ba keren menen kesu kini kijing siu tulap kini ki bala dei bandon pa mang tingka jong sarkar jela ndei ki basu ang basu thong hapreng jong snam lane haka siting snam habakut jong snam katulap jong kinoi kai kala dei bandon pa hapo ka budget jong state ka jong ni tikai ka bangingim suthu kalong babale ka sarkar jela kam suthu baban siu ya katulap ya kinoi kai kala dei ban thaul pai kilat kelenti dei tat hadu kinoi kai kinwan hasurop kintia miet halenti singking kisaki kore mentapat ban ong bengim non pisah baka jupa por ngihap bantaw kila kilenti banwat ban nasyawe tekani kalong kai kapen i ya kata ka jing bom smothu kapen i ya kata ka failure la ni ka jing fail ka kontrikam jong ni sarkar ka jong ni ya ba dah kini kita yo beladap nilai i ya kinoi kai jong naka fastom kibalahap banwan hapo surok bantia diadu bagilaya tia surok isayo yang hok kajongki mentas KSSI ngintip nang ni syakmat kinang mi segi babun pat kibandawai hok kajongki digajing ketu kajongki sarkar kalomba haba pisyong hamtai hampang be yo chief minister ujongi ubade MBA ndai tang na India din na shabar India na po England upa si ka finance lani kan suku ba ka financial capacity jo kastit ni ban puno ban pentelun ya kakam lani kuno ban penyo pisah nambai kini kijing siu kibadon kam dia kun katulok dia kinoi kai kini ban penbiang ndi ban haap da kin triu benai nyu benai de ban siu no yaki kat kun kapor masdak lani masukut ki benai joki ni nak kalian tu masing kani kijing yaki joki noi kai
ngimpak bangi ngin let sakmat ingin don nadin jong kino ikai ka move kan deka jong kino ikai maki ngin let banyak kendo lagi ya kendo ya no ru kati kecing ya kendo ka jong ki rekai ka bangi ngin let kalau bengin support ngin kersa ni kino ikai akalo no kanta ka baki kino ikai